ka surjong phi ka thong jangi Laraki yaka lingku snem basis pa anru pulai jong uklawat keri jaintia uwo kyang nangba da ka JNC ringkat ka jing perta banlong shitali persha yaki jing syukor ka juk menta ka sengi ka sang jaintia National Council lane ka JNC kala rakhi yaka lingku snem basis pa anru pulai jong uklawat keri jaintia uwo kyang nangba Gidukhot kaseng kilawan ban lumlang hapo kalama jong ka JNC ban kenmau buram yo uni ureuslur ha umot kyang nangba ubadan hakli riat ka belong ru ka jaka ka ula sha penyap ha ki sipai pareng ha usnam khat praspa hanrupo ar Gidukhot jong kani kaseng kila bam smai ru ban pen ke imbyang ya ka mensim jong uni ureuslur ha ki khep jong ki jing e bakia kendu ki bakentup ya ki jing ya ka japut hari lum jaintia ka kolshor bat ka bor ka bahakli do Kinong yalam ka JNC CEC bat gidukhot na baro ki district baper haringkat bat kinong mi khamat jong ki unit baper kilawan ban kan mau buram ya uni ureuslur da ka babu senteu ha umat jong Wa kyang nang ba hawa pusona ya ka history yang ka jingile ka yang o em ka wi ka benta ka wachon ha ka jingmut ka jing perkhat ka yang ha ka mensen ka yang ne benta uni ukhlawa ju yang yui haden wa ka sarkar pharang das dangau penem kam ya ki pada loy ki yang wau krong khajna ne ko benta yang ki pharang na ki yung ki sem yang ki prado ki prasnam ki yang ki jaj bru penar ha ka tu kapor wok yang nong ba mem manu konsem lene mem manu tau sem handre wok yang nong ba manu ukon khenro yang keri jantia wakam nga kampi wa em ka jing snyau khia ne benta ka dau ba yang keri wa ka jaj bru ka yang haden wawak yang nang ba de yu wa em ki de loy ki udah man ki ejen yang ka sarkar pharang da perchau ya kini hewa da karpadu le ya udaloy wasan ha kata ka por ya udaloy nartiang wo khut ya kata ka dorbar yang ki khadar daloy wujet ya kita kinong yalam ki wo yen wo yale ya kini kecing sencar dorbor sencar donbor yang ki sarkar pharang khamtham wolucia ya kenyam karukom ha ketu kapor ya keriti kedustor yang kini keri wa kajaj bru ka yang